Hello, Paralok baro, lada pidon jingmut panlit sa Thailand, kabanung kong pidiban don ni ke Indian passport, nang ta pidiban book luparu ya ka flight ticket, kabalit bat kabawan, nang ta pidiban book ru ya ka way ke hotel, kanang ba pilaban pen airport, nang ta pidiban kelyang luparu ya ka pisa India sa ka pisa Thailand, kumba 10,000 Thai baht. Lada pipet na jerong ke airplane penui ya ke jing itnat jong ka nong ba Thailand kam tam ha ka por men miet penui ki leit ki bai tnat ba ki lenti ki singken ki yeng ki sem ki jong ki kum tei kum ba kalong te kumne ngila hiar ban ngila no hangne ke airport ha Thailand patong nang saya beteng ban page iki video ki bangin dang sa upload ku blai shibun